Bansa'y pagpantalay, Jesus, dakas ng trong mi, miwan ban pen lai luôn yang da jing mong trong mi, mi sop Espanya ka do no jong met trong mi la sop lutang dasnang putrai dapan sniat siya ngila pen pong hakli jong mi na pokrong lami kaong batsna saat ku nyanyi Manlong jagari Kikun sakma lawan pai syami Jesus Namap kipap jonga Jesus
tiếng na kỳ chính chỉ tôm mi sa Giêsu mình sim trong ngã ban sát bát ban telah Giêsu đã kasnang trong mi wan ban pen lai lu yang đã jing wang trong mi sop Espanya ka do nu trong Yamet trong mi la sop lutang dasnam putrai dapan siat siya nila pen pong hakli trong mi na pokrong lami kaong batsna Matsat kuyangi Manlong jagari Tikun sakma lawan pai syami Giêsu Tumap kipap jonga Giêsu
tiếng na kỳ chính chỉ tôm mi sa Giêsu mình sim trong ngã ban sát bát ban tên lại Giêsu đã cast nang trong mi wan ban pen lại luôn yang đã trình mong trong mi sop Espanya ka do nu jangan met trong mi là sop lutang dasnang Giêsu cross marching is nay pai kik man trong mi shanga shako pa ya mingan kot pa nga ukun jot la sakma timenta shaminga wan pai map Giêsu awat kentai haser ngiu ding pnai ngan ri pop chonga atrai tu sa naki pop nga dawaran ching chen char bat ka ching ya ding du jok skeu trim bat sher kei klem la chu nom Himenta shaming awan pai map Giêsu awat kentai haser ngiu dik pnai ngan ri pop chonga atrai tusan Haga kerjang ukpa baru kun baru mensim bokoi. Amen. Kajinya ye jong try jong yu Yesu Christ berkajinya ye jong ublay. Lemar kajinya slok jong mensim bokoi kindon boro bor rengkat bat pi. Ko men ko para tungin yu kubur mangilong kinong pop. Kenang mangilong ki balakre banlet niam ya ki jing maya bokoi. Ngapla hau play badan bor baro baria pi ko men ko para pangala le pop shibon e da ka jing perkhat na ki tin na ki kam na ka jing le kle da ka jing le palat chunga da ka jing le palat chunga da ka jing le palat pakraw e chunga namar ka tanga ka pali kamaria bakui kabayai sa ka thesuti ke kiagal kiru kuit baria pi ko men ko para banduai na ga benta chunga how try play chungi ublay badan bor baro unis ne yingi bandala ma biki pop jungi unya lam yingi shaka jing em bam jukut Amen. Try can rat ko play is ne yani Try can rat ko play is ne yani
radko bleis neyangi Traiken radko bleis neyangi Kristo rap konon penim jongi penim yangi Tu ngin ya duai hakanai kamas kerpang na kabenta kas ngi election kabendela syai ngi duai ba baro kinong tap board kin yo kajing persat no mensim bekhuj mangila banjit ya u nong mikmat u batre na kabenta ka jela nong mikmat u babha nong mikmat u ba len lade u ba pej ya kajing bha jong ka imlang ka salang ni duai ro na ka benta ka jing tumu ba pher ki mangidon ha ka jing mut jing perkhat jongi ko kapa ha ka ne ka porlen to yarap yangi ban sngo thu ya ka jing mut jong ka jing yap bat ka jing mi pat ukun jong me to yarap bangin yap ya ka pop bat ngin ki im thamai ha ka jing mi pat ngi pan ya ka ne ro trai jongi jesu christ ukun jong me ubayem baru basun shar bat me baru mensim bekhuj ublay junom la junom amen Kajing puli naka kitab Genesis. Utrai ublay ulathaw ya ubriw na upumpum. Ubana ka kendaw bat ula persat hakitliw kmut jong u ya kajing persat kajing im. Bat ubriw ula kelalong ujing thaw uba im. De utrai ublay ulabu hakaway ka kper ha Eden. Syapang mi'ngi. Bat ulabu hang ta ya ubriw ya ubalathaw. Bat naka kendaw utrai ublay ulapan mi ya uken jading baro uba itanat ban pej bat ubabha ban bam. Bat ya uding ka jing imru hapedeng jong ka kper. Bat ya uding jong ka jing tim ya kababha bat kabasniw. Ti ubsen ulalong ubasyanti tam na kimrat baro kiba utrai ublay ulathaw. Ulaong hakakentay. Hatu ublay ulaong hapi. Pimday ban bam ya uno udiyang hakni kakaper. Katakakentay kala jubab ya ubsen. Ngila ban bam ya uso na kidiyang kiba hakakaper. Henry ublay ulaong. Pimday ban bam ya uso jong udiyang ubadan hapdeng kakper. Pimday watang man kata ya u yo piyap. Henry ubsen ulaong hakakentay. Pen om yap. Naba ublay utip balada pibam ya u an sa penpet ya ki kamat jong pi bat pen sa long kum ublay. Hangta pen sa tip ya kababha bat ya kabasniw. Kumta habakata kakentay kalayo i ba uta uding ulalong ubabha ban bam ba upen sobha ya ki kamat bat kadai ban ang nuot ya uta uding kanang ban pen start ya ladia kala khet ya uso jong u bat kalabam kala airu kendiat ha utenga jongka bat uru ulabam mar kumta ya ki kamat jongki baro arngut la penpet bat kila ngau thu ba kila long ki ba lingkhut te kila la su lang ya ki sla dieng dembur bat pelong jan pien na kabenta ya la dia kaktien utrai Is ngu yau blay kasam tu isen e kutrai namar ngilale pop Tu isnei kutrai namar ngilale pop tu isen e yang a ablay kat kum ka jing iet ba isen e jong mi
kat kum ka jing sebun bakrau jong me tu pendam no ya ki jing le palat jonga tu sat phar yanga na ka jing bamman jonga tu pen khuat yanga na ki pop jonga tu Tuisnei ko try na marila lepop. ki jing le palat jonga shisha ngatip yaki ka pop jonga ka yai don tingkran ya khamat jonga persha yami marwei ngala le pop ya ke ei ka basniu ha khamat jong me ngala le Tuisnei ko try na marila lepop. tu thau ka do nut ka bakhut yanga ablei pen thamai ya ka men siem bayai ne hapo jonga wat be no yanga na khamat jong me wat weng no yanga ya umen siem bakhut jong me tu isen ei Tuisnei ko try na marila lepop. tu ai biang hanga ya ka jing kemen ka jing pen im jong me pen ne hanga ya ka men siem bajin sur atrai tu ple ya ki remyang shuntur jonga bat ka shuntur jonga kan pen bena ya ka jing yaro yami Tuisnei ko try na marila lepop. Kajing pule ka baar. Kajing pule na ka shiti upalus bakot haki Kristan harom. Go para kumba ka pop kala rung haka perthei da wayu brio. But kajing yapat da ka pop. Te kum taru kajing yap kala one hap haki brio baro par namar baro ki brio kilale pop. Da shisha ka pop ka ladon haka perthei hashwaban ai ya ka an. Henry shim la nyo yaki pop haba don ka an. Pinban ka jing yap kala sinshar na du Adam hadu Moses. Wat halor ki turu ki ba ki pop jong ki kimlong kum ka jing pen ken an u Adam. Ubalalong ka dur jong uta uban sawan. Henry kajing ais bun kamlong kum kajing le palat. Namar lada bun kila yap da kajing le palat kajong uwe ubriu. Kat no lele kajing ai ublei bar kajing ais bun ha kajing ai e jong uta uwe ubriu. U Jesu Christ ula shlei kerhai nakabenta kibabon. Perkata kajing ais bun kamlong kum kajing tray jong kapop utaway ubrio. Namar kajing bishar kababon kababot hadin kaway kajing le palat klawan ra ya kajing penrem. Henry kajing ais bun kababot hadin bun kajing le palat klawan ra ya kajing pinksan. Namar lada na kajing le palat jong uwe ubriu kajing yap kala senshar da uta uwe ubriu. Kat no lile kitu ki balayo pediang ya kajing paho kajing ai e bat kajing ais bun jong kahok kin senshar ha kajing im da uta uwe ubriu u Jesu Christ. Ti kumta kajing le palat jong uwe ubriu kalayalam siya kajing penrem yaki briu baro. Kumta kakambohok jong uwe ubriu kan yalam siya kajing ma bar kajing im yaki briu baro. Kumta da kajing bam ko ngu jong uwe ubriu ya bun ba lapin man nong pop. Kumta da kajing ko ngu jong uwe ubriu ya bun ba unsa pin man riu hok. Kaktien jong ublay. Ngis ngungu ya blay. Ya royu try u Christi
joy pas ngap ka gospel jong Om tang daw pu hiu briu u im Henry da kaktin baro kabami nakasinturu blay Yaro you try U Christ Jesus Yen joy pas ngap ka gospel jong Utray unon ringkat bat pi Ringkat bat pi Kajing pulena ka gospel bakuit kat kumu Matthews Kabrom hami kurai Nang tau mensim mulai alam yau Jisu syari kenja Bat an sya penshoy daw kusuit An daw la sya jing it sau pau sengi bat sau pau mit U Jisu ula tangan Ti unong penshoy ulawan sya u bat ula ong Lada melong ukunu blay Tu hukum ikini ki mau bakin kelakpu U Jisu ula pai ketin Latho Om tang daw kupui hiu briu im Henry da kaktin baro kapami nakasinturu blay Nang tau kusuit ula raay u Sya kanong ba bakuit Bat ula peniang yu u hakliar jong kecempel Bat ula ong Lada melong ukunu blay Do peno elade Nabala tho U blay un ay hukum yaki angel Ban sumari me Kin raaya me halaki kti Yo kumno re kumno men jentut hau mau Henry Jisu la jubab ka jentho ka ong ru menom tenju yau trai u blay jong me Nang tau kusuj ulara ai u shaulum ba kenjang shibun barula pen i ha u ya ka hima baro jong ka pertei bar ka jing krau jong ki ya ka ne baro ngan ai ha me ula ong uksuj lada me dem bat mane yanga hang tau Jisu la jubab Kino ko soitan Kajing thoa ka ong Yau trai blay jong me Men mane Batang ya uhi men syakri Kum tau kusuj ula ino ay u Bat ki angel kilawan ban ay bam ay di yau Jisu Ka gospel jong utrai Kajinya ro ya me ko kres Kimat puson Balengkot ha kanai kasngi utrai ke benengkong ha kapor len ngan sedang da iwi ijin tu khanai ibanga lap hapo ke internet sepang kajinya per hapdeng using bat kiwe ki yong no ki miau he na ki klarit na ki miau ki ong tu ki ha ki klasim mo ki klasim but ki kla shisha ki lion tin pareng jinsha ki klasim but ki kla ki shisha deru sing yong tong kon ukla to ukla shisha but ki klasim ki wan na ka ju ka po na ka ju ka kemi ha jin shisha tang ba ka ek ba pen peri ki de gane la ong ba ha kapor ba ka kla mo ka khai ki kun ka kha hadu pra spo tli ki kun kla Henry tang we ar ki ban long shisha ki kla ki basatar ki we ki kla no ki kla tap sim mo ki bam dash long shisha ki basatar tila ong ba ndala dep kha kadeng ka kemi kla ka hadin sitayo atayo nda kila kamhe kendiat kane ka kemi chungki ka ino iki Bat hadin kumba katokat ni por kawan ha kapor bakin ki kun kla ki empat sungtu ya kabeneng ka kendo kawan ha kata kapor kawan penting iki mo kawan penting iki te baru gani ki kla habawan kum kata ki kajing penshoy habawan kum kata kajing penting kile kumno bun ki pet ki pendem yo tudong mo ha pedeng kejat ki pet yap don pat WR ki pen kiba mo kiban yasyun bat kini ki bat kini ki bat kata ka jingting bat kata jing penshoy de hang ta ka kebi ka so song thu ba tang kini ki ba yele persya mo ki batur ya kata ka jing penshoy kin salong ki kla ki basatar andrei kitu ki we ki kelano ki kla tapsim ki bam satar du kata
tang kitu kiba face ya ka problem tang kitu kiba face ya ka ne ka jing pensoi mo tang kitu kiba tom mi kini jing pensoi kin kela shisha ki briu ki basatar ki kla ki basatar kata ro ka de benlong ha ka jing kristan jungi ha ka jing pensoi la da ngim satar da ngim nyele persya ya ka jing pensoi klempep ngin rem mat ka jing pensoi kan job balay nga kren ya kane namar ha kijing pulay ke bang iyo sngo man takasngi barok lai teli nandu kijing pulay ke benang kong kumnong iyo sngo sipang kijing pensoi jong adam bat ke im ha kijing pulay ke baar kasiti jong Paulus syakinong Roman syakinong Rom Ukraine halor kata namar ba u adam ula ngop ha kijing pensoi kapop kala dong ngi kibriu bat ngi mat ya kijing yap Henry hau Jisu pat ubasatar ubasyak pensoi Henry ngop ngiyok biang ya kecing penyem pada gospel pat ngiyok sengokum no u Jisu u klem ngop hai kita kecing pensoi laisen lewat uksuk pensoi u Henry u Jisu ngop kicing pensoi ngimla bankiar Henry bunsin ngabat pingit num mong balayu blayu pensoi yang balayu blayu pensoi yang me balayu blayu mo u ai ngai kum kini kijing kiding pna ha kijing em jonga bonsin ngi angum ta ma teng teng habangi kendu ye kijing teng teng lo se don bapang ba stom yeng lo se teng teng ngi fail ke exam jongi teng teng ngi kendu ye kini kitai ha kijing em jongi ong balayu blayu pensoi yang tan mau ye tu mong ong bene tan mau ye kini ki kla tang gitu kibriu kibaya le persya ya kejing pensoi kiba ngop ya kejing pensoi kinyo kenya kejing em kabapura kinyo kenya kata kejing mipat balai u adam bat ke em kisah be no na ke per eden namar ki kendu ya tu jing pensoi barit ha kejing sisa Henry namar klem train yaki klem hikai yaki kim siam la ngop akino kino ki jing pensoi na kata daw hai jing pensoi barit ru ki ngop no kisah be no lada om don u train ta daw PE gini ki sports ki briu ki balek kai teng teng ki coach ki ai ki exercise ki ba na ke ka daw khnang ba kin long fit ban yele persya ken ban poi sya ka thong ken lada om don exercise ngap try what Messi what Ronaldo kim la ban tep gol Henry ai ki exercise ki ba khnang ba kin job ya ka thong kin la ban long kinong tep gol hakaju ru karukom kini ki jing pensoi ki bawan hangi ki long kumta ka im baru adam ngong ipi meneh ka jing pulek ban gong bang yo sungo ki ngop no hai jing pensoi barit namar ki klem yo training ki klem train bahai la de ha jing pensoi ba per ki im ha paradise ak pereden klem don jing pensoi Henry uan uksen mo jing pensoi barit ki ngop no kimla ban long ki basatar tena kata kadau ka ji kai ngi ka long kata ken kumbo Jisu u Jisu wat along kun jong u blei u don ha beneng Henry mo blei pai u ban long kum brio ka dol jungi ban im kum mangi ha jing pensoi ulong u basatar na kata kadau umi pat tengah tarai ka dikata ka bangi ban yos ban ringdor ha jing em jungiru ha ka caka bengin ong blei balai ma ai ngai ka jing pensoi ban ong iu ku blei syajar ngu blei mel ai ngai ka jing pensoi namar lang ba ka jing pensoi atang la ban long shisha kristan na ka kristan ka basatar bangan la ban job susu e ki we jing pensoi ki bawan na ka jing em jonga mangan yo ya ka jing imbam cukot ini ba sutu ya kata ta ka ong ki jing pensoi kim dei ka pop ki jing pensoi dalade kim dei ka pop ki kala pop lada ngi pentrei kam ya kini kijing pensoi lada ngi pen urlong ya kini kijing pensoi ha kijing im jungi hang ta kin kin sakala ka pop dala dehi kijing pensoi kim dei ka pop nangi pentrei kam ya kipat hang ta kin sakala pop ko kum dong tu kijing tu kana ka bang lai tu meneh ka mas pareng ru
don weu khna samla uba na kapor sya kapor ngop he gini jing pensoi umde bo ngop shai mo kijing pensoi ki wan khamtam hakaliang jong kado mo perkhat sepang kine kitai te ba usngolong pop bah namar kita jing pensoi ki bawan ha ka jing mut jing perkhat jungu ulej plapop wang ho padar wang padar ngam tip balai ha ka jing mut jing perkhat junga ngayo gini jing pensoi jing mut jing perkhat junga tang sepang jing tro jong kado bat kumne kam tai tu padar wang yu pe lele kata ki ti bado jing pensoi teng teng ki wan ki pawi ha ka jing em jungi tang ba kin sakal lapop lada pi pentri kam me gitu jing pensoi ki bon ha jing mut jing perkhat jong pi padaru kli wong atau pi pentri kam ya ki udah kena wong em padar ngam pentri kam ya ki hendri maki ki pentri kam yang tak kamut ungop kenya kita ki jing pensoi ki bawan ha jing mut jing perkhat jong de hang ta ken ki kelapop hang ta ken ki kelapop te sungu yu blei bo ai ngi jing pensoi Henry ngim dei ban ngop pat hai jing pensoi ngin long ki ba job but ngin nom ngop hai jing pensoi ladang ngiput ya kanuk sajong Jesu ha gospel ka bangi pule men ka singi yo songo kumno u Jesu u klam dang ngop hai jing pensoi jong suit wat la license la wat lai wat u suit u pensoi yu nak kadau ka long ba u Jesu u duai Jesu duai berkadiru kata apa kabalang ka khot ka wer yang apa pi khamdam ha ka porlen mangin long ki briu ki baduai namar ka jing duai ngong bor-bor kani kadi ka tit snam jong ka jing Kristan jungi ngin job ye jing pensoi ngin sya pen ngop ha jing pensoi ladang ngilong ki Kristan ki baduai kabar ngiyos ngona ka gospel u Jesu u klem sya pen ngop ha kita jing pensoi namar ba usha jing it ngi hap sya jing it lada ngi kwa pen job ye jing pensoi sya jing it nakabam ka sa sya jing it nakipop ki babon nak jing hanga mei ka jing sarong ka jing bishni ka jing pihuin sya jing it nakini ki bero ngin job ye jing pensoi jong ka pertai bat kabalang ka ong yengi ban job ya kita jing pensoi ngidei ban long ki briu ki basbon ban ai jing yarap kumno ngila ban ai jing yarap kumno ngila ban long ki basbon dah ka bangi i ken adang ngim don ka ban sim ka ba i ngimla ban yarap yano ngimla ban sebun yano u Jesu udai ka jing i u Jesu udai ka jing sebun dengi ban long ki Kristan ki badap ta ka jing i om dei ban ik ya ka jing pensoi Henry ik ya blei ik ya laki men ki para ik ikinong syundro hang ta ka ngin job ya kita jing pensoi de tu ai ba ha ka ne ka sngi ban kong jong blei ha ka por len ngin kan mau ya kan ni bor ki jing pensoi kin wan tak mangim dei ban ngop ya ki bat ban nom ngop ya ki jing pensoi ngi dei ban long ki Kristan ki baduai ki Kristan ki basya jing it bar ki Kristan ki badap ta jing it en ro yu Jesus Christ junom la junom amen tungin ye yang menta bang nya plai la ka jing it
Usyong hakan kamon hukpa Unwan padban bishar yangi Angin haumen simbakut Habalang Katolik bakut Hajin mapop hajin ngipat Bar hajin im kabang jugut Tungin ya kerpade ublei ukpa jungi ubadakwa shisha babaro akibriu kinyo lat iem. Kajing dua kirungai na kebenta ukpa bukho jangi ubishop jangi kilingdo bat kikatikes jangi bangin makin om ken jing sitom ai khnang bandup penjanai na kapop ya kakin hun lang berat balapen khamti ha kajing sumar jongki ni kerpat yame kotrai Ngi kerpad yami kotrai. na kebenta kane kerempai kristan jangi makin dup syashkor ya kasur ukris ha kane ko Portland ba kakintu yangi ban ino ya kapop bat ban lek phai biang sha ukpa ni kerpat yame kotrai Ngi kerpad yami kotrai. na kebenta iwei pe iwei nangi bangin dup sngew thu hakipor baro maya kajing suk anyo habale ya kamon ublei ni kerpat yame kotrai Ngi kerpad yami kotrai. na benta kibriu kiban sayap bakin dup syashkor ya kasur ublei ubakot yaki ban kala kabamut bat kumta ban penim ya lade yo yap junam ni kerpat yame kotrai Ngi kerpad yami kotrai. na kebenta kibriu baro ba kajing perkhat ya kajing ej ukris yaki kandup penki yaki ban kiar na kipom ni kerpat yame kotrai Ngi kerpad yami kotrai. Itu wajar jar naga benta ka jintmu jungi shimet. Ko kapangi aingu yami bemela pha ya lau kun man pelai yangi nakapop. To ai bor yangi ha ka jing pensoi. Knang baki sandur jing suk jong me kindup urlong hangi. Ngi kerpadia ka ne da ukres utrai jongi. Amen. Cinterwa. Duai komen ko para ba kajing kinya jong abat jong pi kalong bapriang hun nakmat ublei ukpa badon bor baro. Tu try and pediang jing nyani ki jong pi na benta jing ro ka buram ka kete jong u ka jing mentoi i badia ka balam boko jong u baro ka wei. Kokpa ngimlong ki babit dor ban wanra e kini ki jing ai saka duan jong me. Ai ba kane ka jing kinya ai ngu ka bangi terwa kan nyarap ban pen kelai ka rukom im jongi. Bandup pensengau bahaya me haki ki baro. Ngipan ya kane da ukres utrai jongi.
Utrai undon ringkat bat pi. Ringkan bat piru. To ken tiu ya laki donut. Ngikin tiu ki syafra. Dongin ya ngu yo try ken rad ublay jongi. Kasyong hok bat katay. Kok pa badan bor baro bat ko blay bam jukut. Kasyong hok bangin ay ngu yemi man kapor man ka jaka. Utrai jungi Jesu Christ ula syajing et sao paus ngi hari kenja. Ban hikai yengi ban len yelade. Hakane kapor len bakoy. Ula kan tait ya ke jing penshoy jong uksoy. Ban hikai yengi ban kiar na kapop. Hakane karukom. Ngin shim banta borobor hakayu kares daka dot not kabakoy. Hadu banta poi kaya kabangin yo banta lem hakajing kawai balakular habneng. Dinamar kata lembat ki kenhun angel, lembat ki pat bab neng baro ngiro pendon burom yami da kabayai ruai. Ubakun, utrayum lekipan, neng pertesa wada kaburom jome. Hosana, Hosana, torwai yublei shajrom. Hosana yublei junom. En yaro yubawan, aga kerteng utrai. Neng pertei sawada kaburom chomir. Hosana, Hosana, torwai yublei shajrom. Hosana yublei junom. Rasisha melong bokuit ko try ka tamay jong ka jing kuit baro. Namar katangi karpad yami. To pen kuit pen kantangi kini ka jin terwa jongi. Da ka bapayo mensim jong me kum ka umjer halor jongki. Makindub kalalong yengi kamed. Markasnam. Jong utray jongi u Jesu Christ. Hakapor baladino yu badala kamon sngaw bahawla pediang ka jinsha shitom ula shim yaw kupu bada ka baingu ime ula kedia yu badula ai u hala kesenran uong do shim mato bam na kane pi baro na mar kane kalong kamet jonga ya ka ben IT na ka benta jong pi. Haga juk karukom dalalaya ba mula shimi ka kuri beda ka baingu biang yeme ulo ay kahala kesendran uong do shim bato di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri jong kasnam jonga jong jutang bat mai bat bam jukut ya ka ban penmi na ka bentai jong pi ba jong ki babun ya ka ban mab ikipop dole ya kane ban kan mau yanga. Ka jin maya jong ka jin ngej. Katasin bangi bam yune ukpu, bangi di nagani kakuri, ngipen bena ka jin yap jong mi kotrai. Tadhadu menwan. Namar kata ngi wepen mentai ka jinyap ka jimi pat jungu. Ngi terwa hame ko try ku jung ka jin em de ka kuri jung ka jin pen em. Ngi da ai ngu ai dem namar mela nyow yangi ki babit ban yang hakmat jong me bat ban shakri yeme. Da ka bas ngorit ngi karpat yeme. Bangi ki bayo benta ha ka met bat kasnam ukrez ngin long bepen yatali ka way daw men sim makoy. Dokan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasat la ka pertei. Bat penjanai ka hajing ye rengkat baru Francis ukpa bakut jungi u Victor Bishop jungi bat baro kileng do dokan mau lemru ya kimen ki para shinrang mat kentei ki balayo thia da ka ba kermen ye jing mi pat bat ya baro ki bala khlat no ha ga jing isn e jong me to pediang ye ki sha jing shai ka khmat jong me do isn e yengi baro ngi karpat ye me kenang ba rengkat bat ka Maria the suti bakut mi jong ublei u Joseph bakut ukurim jong ka ki apostol bakut pat baro kiriu kuit ki blapen sama bahaya me pateng la pateng ngindub long ki babit ban yo banta lem ha ka jin im bam jukut ban ngin ya ro bat don burom ye me da u kun jong me u Jesu Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u blei pa badon bor
Haga jinya long ka way jong umen simba kuy. Baro ka buruam barkajinya ro. Junom la junom. Amen. Kumbala hukum yang ngidong dong peniem. Pat kumbala hikai ngida kaktin blay. Nginut ban ong. Ko pa jungi ubah peneng. Kan long ka bakuy ka kateng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me. Haga kendo kumbah peneng. Tuai ngi mensaga jen bam jungi ka bahala ka sni. Bato map yengi kirengkang jungi. Kumbang iru imap ikibalas niu yengi. Marwad dalam yengi syara jing punisyoy. Henry to pelaj yengi nak pas niu. To pelaj yengi kerpat kotrai nak jing sniu baro. Haga jing spun jong me to ai jing suk jing san hiki singi jungi. Kenang badaga jing rap jing yesen e jong me. Ngin laj boro-bor nak pop. Ban ngin yo jing nyadan nak jing jenjar baro. Kat bang idang ap kemit lenti ya ka jing kermen bakhuj. Bat ka jing wan pat jong nong peniem jong iu Jesu Christ. Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor bat ka burom junam la junam. Ko try Jesu Christ meu balaong ki apostol jong me. Ka jing suk nga i happy ka jing suk jong nga ai happy. Wat page iki pop jong i. Henry ya jing e jong ka balang jong me. Bat ha ka jing spun jong me. To ai hakai ka jing suk bat ka jing yatali ka way ka kum ka mon jong me. Ma me ubay im marubasun syar junom la junom. Kajing suk utray kandon borobor rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Mitruay kadak jing suk iwe pat. Kaj. Hakmi ukun lang broad jong ublay. Hakmi ubakit no ikipop jong kapertay. Sukitu kibalakot sa kajing kawai jong ukun lang broad. Ko kan rat long shong hok. Men rung pop ying jong ha. Henry shong tang kaktin kaman sim jong ha kan sakyari. Kamen Islam Chris kan ringi siya kajing yembang jukut. Amen. Trasha jingkawa yukonya pi daka cingin uabya baro wan bamban liha midutrai kame jongu tu bamban klan kas nam jongu tu di banteng Wanu trasha jingkawa yukonya pi Daka jingin uap ya baro Wan bamban niha midutrai Lada pibang Kado jonga Depi naman Jiyap satya Wanu trasha jingkawa yukonya pi
Sungguh eu Jisu balwan ki donut jungi hakadur jong kene ke sakramen kebapla. Ulai hangi yala kajin iem yala kamet kesnam pan pen iem yingi. Pan penlong ki bajob ya kajin pensoi ki bawan kajin iem jungi. Ingin sungguh ngenyero pendan buram yu. Ngi kerpad yu banung kerku susu ingi. Ya kajin temu ke baha jungi. Un kerku ya kene ke jela jungi. Un kerku kam tam la shai kasngi ke bangin tab iki votes jungi. Bagi nong tab vote kin la ban tab yo kandidat buat reina ke benta ke jela. Buat reina ke benta ke imlang ke balang. Buat reina ke benta ke baha ke miat jong ke imlang ke salang. Ngi kerpad eu Jisu bondrung ki donut jungi baro. Ngi kerpad eu Jisu bon pai men sim khoi. Pun pensyai. Pat ka jinjob kan long na ka benta ka buram jung u. Ngi kerpad eu Jisu ru bon pen koi ki bapang ki bashitom. Ki do ki beton hatmir ka jinyap. Makin yo e ka jinsuk men sim jing em jung ki. Maka jinyap kam dei kajing kun no nrei gede kajing stang jong kajing iem ko batmai kajing iem bulan hasan da oblay ngi duai na ka benta gitu kibriu ki basyam lanot makin yo kajing tengen ngi duai na ka benta ki khana samla ki balangop ha kajing pensoi ki baharu kom pamakiru kin job tiao wi gitu kajing pensoi makin tip mau blay udon rengkat bat ki ublay ino ya ki na ka benta ki ne baro ngi ong lang ngi kerpat ya me ko try Jisu Ngi kerpad ya me ko try Jisu. ngi yaro ya me ko try Jisu Ngi ro ya me ko try Jisu. ngi eat ya me ko try Jisu Ngi ya me ko try Jisu. ngi pendon burom ya me ko try Jisu Ngi pendan buram ya me ko try Jisu. ngi mane ya me ko try Jisu Ngi mane ya me ko try Jisu. ngi sngongu ya me ko try Jisu Ngi songo ya me ko try Jisu. ngi eat ya me ko try Jisu Ngi ya me ko try Jisu. kaburom au pa berau kun Sim bakut kumbakal lang kumamin kong cuman tao berabo jinom na jinom amen. to ngin ya duai kotrai da kane ka sakramen melap sai ka men sim jungi me pen roy ka jingek me pen scam ya ka jingkermen pan me pen janai ka jingi jungi to hi kai yangi bantrang yau neu kpu uba em bad ya ka ktin baro ka bami na ka sintur jung me ngi pan ya kane dau kris utrai jungi Amen. utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat pi. Ublay badon bor baro on kurkuya pi bad ya ka jintmu babaha jong pi ukpa baru kun baru mensim bakuit Amen. to ya lay suk kamas kalawai ngis mo ya ublay Mausim dim namayan kayeng tensyat banay jingim namar jongi ula syaya badan jingyap indum yoim Lord impna usum mudung nakrung laple kami wadun bagum basna bakleng itut umsaw kapok bandung saikun kaburam hau kpa barau kun barau min sim bakun kumbala long apa min kong cumata barau buat jinom la jinom amen
Ko dunod bukoy tamu Jisu. Tu isnei Ko Maria kunong yarap ki Kristan. Tuan ng ta jingi. Kakating pa berukun bermensim bakun.